Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Umngi Winter Beach Festival ha ka 12 bad 13 tarik u January 2024 ha Dangar Balat, East Khasi Hills District. Ïing ration u lai shaduh sha thana Ladrymbai, shaduh sha Khliehriat, sha DC office, pynjur i da em kita ki burom ko akor. Ka Dorbar Shnong Tuber Kmai Chnong ha ka 10 tarik Kyllalyngkot ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah kaba jai jai ryngkat ka jingrah lama ïong ban pynrem ïa u training power uba don kti ban thombor ïa kine ki nongïalam shnong haduh ba ki la mynsaw jur. Kine ki nongïalam shnong ki kynthup ïa u Waheh Shnong u Mickey Lyngdoh bad u Dennis Lyngdoh, Secretary IVCS, uba long ruh Chairman ka shnong Tuber. Kine ki nongïalam ki la shah thombor ha ka 3 tarik Kyllalyngkot ha ka por 11 shiteng mynmiet, ha ka por ba ki thmu ban pynjai jai ïa ka jingkulmar hapoh ka shnong Tuber Kmai Chnong, ka jaka kaba la tip kum ka Kamar Khlot. Hynrei kyndit kynsan ki la shah thombor ha u training power uba la mait da u sdie ïa kine ki arngut haduh ba ki la mynsaw. Shuwa ka jingïaid paidbah la pynlong ïa ka jingïalang lyngkot ha madan Yurim Khlieh Pynthor, ha kaba u Waheh Shnong u Mickey Lyngdoh u la ïathuh ïa kaei kaba la jia ïa ki ha ka miet 3 tarik. Ha kane ka jingïaid paidbah la shim bynta da ki spah ngut ki nongshong shnong, kynthup naduh ki nongïalam shnong, ki longkmie longkpa bad samla shynrang bad kynthei kiba la rah lang ïa ki lama ïong ryngkat ki placard jingthoh pynrem ïa u training power uba dei na kajuh hi ka shnong Tuber Kmai Chnong. We condemn! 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 Ngi ai i wa pait ïa kane ka shnong, wa ïakren lang wa waheh shnong chirup chirup. Pynkhang ko lane haduh u khih leh pynwit ko. Ym toh dei kam wa juh ha ki snem wa da dep. Te pan map na phi ki paidbah waroh wa i na ka liang ka VDP ha katu ka miet 3 tarik um ye i u pynda lane um ye i pynwiar ïa katu ka jingawri haduh u poi ko sha u pud u sngewsih lang ka shnong waroh kawi. I um poi jingthmu dei wa ka miet 3 tarik wa dang u em biang kata ka jingawri, u mih biang ki paidbah sha khim lane u em biang kata ka jingïalum paidbah sha khim. I chi taïew chi taïew ha kane naduh u December haduh January 1 tarik 2 tarik. Ym em ïoh u thiah dei hok, ïoh u thiah 2 waje, 1 waje, 3 waje step dang em ïoh u thiah. Duk i luboh bru teng teng mong sha hospital, duk u uiñ sha wah sha neng. Katwa kam te ha katu ka miet 3 tarik, ha sngi 3 tarik i da ong i Kwam tu miet da ïoh u thiah. Da thiah noh i ka dang thiah. Hon ha kata ka miet em ba ban i awri dang i por 11 baje. Lane duna 11 kamte. Katba ïoh jingtip sha nga poi ka phone 11 baje thik ne. Te nga kat ha wan itu PO da chiteng kata ka game ym ïoh de ka ïoh la wa sdang. Bun ki member VDP ki wa phone sha nga. Ngam tip de ong ale hini thaw, ym tip de khana thaw ïa ki, mana dep te chrai ba ban ki nga ong ki wom wen mi khana thaw. Ym tip de, suk so chibet pas dong la tu, chibet pas dong la tu, i dok ti wei kejat. Katwa kamte ki member yong i haduh wan ki pli, ym them ki thaw, hinu i thaw. Nga mana rap phone ong le da ïap, le da ïap, lem ye de, lem ye de na bai. Te pan map na phi, bym ye ka u baran ïa katu ka jingawri ha katu ka miet. Te i na ka liang yong i VDP nga ïoh bai o. Hei jo i por le nga man o kam u secretary da kso katu kam wa la duna ar snem ha kane ka chnong yong i. Tip mynshuwa toh nam toh na kam wa ïoh ha kane ka term ko wa nga kso o. Wa ki nongshong chnong yong i khamtam ïa nga wet samen. Wei mana le u bru wa duh mih la ka long yung wa kom wa tlot wa sah dien tam ha chnong. Chem wa nga cha ïoh pynïoh ïa waroh la waroh ki nongshong chnong. Man lada em wa kwah hi u leh tam ïa nga ym kheiñ ki lada wan inu inu ta. Nga chem bai wa cha ïoh pynïoh wat ki member para VDP yong i la ong bai ki kat ïa me hi leh ïoh pyn ki nongshong chnong. Wom burom ki ïa me tang hadiak. Ong nga u em bor lem em hi o. Sei wi le man la ka yung wa sah dien wa duh wa kom wa tlot nga le man hi o te wa kom wa tlot mem man o te wa chka wa khlan ne wa sih wa riaw kam wa not ki wi tawan. Sngewbha burom ïa ki e ïa nga sa katno ka term da kut lem burom hi le em pher. Tang ha katu ka miet nga wan le uwi le u member yong kane ka chnong nongshong chnong. Khamtam kitu ba than ko wa wan li pa awri. Ym burom de ki da lei lei lei. Wat ïa nga hun u kta kti. Khem u nga lini sit na ong u. Ha wan ni u bom ma katu waroh da yut ki. Nga ong u bom lok nga wan hini kam u nongbakla tem wan hini kam u nongïachoh. Te ong u nga u dat nga le cha ba ïa ong u dat nga. Mem u dat u nga khuja nga chu khuja ïa rut ong da yoi pho da yoi o yi pho bakla ong. Ong ham ngait pho kam nu ïa ka. Te kat wa kam te i kam ni VDP hon la man i wa cha rem ha katu ka miet le wa le ni cha khmat ei lad i ïa kitu ki bru wa ïoh ki de wa suk lu lait suk ki la kti yong i kam ki VDP. I hi le wa ïang i haduh ka term pu em u khut i ki. Mbha wa dang ïang i ka sur la ka chnong wa ïoh i toh ini jingawri da man i wa heh. Te ïang i ka rai yong ka chnong. Hawa dep chwa ka chnong bichar. Hawa dep ki nongshong chnong u sli. Dep nei te i ïoh khut tam den man i ki. Ïoh u le u bistom man i kat i wa toh u le i kam ki VDP kat wa em ka bor i. Te ha ka miet 3 tarik ïong ni u bnai nyngkong January em ki khynnah ki ïong i de long Assistant General Secretary chnong ïong i ki wa wan ke na surok heh la li wan i tebut de ti ni surok pok chnong. Manda poi ha ini thaw ha pok chnong wa khudi kamar klat ne. Te em kawi ka skuti ka wa wan na wa na surok heh. Te speed ko hawa chong wi no na request hawa wa chna chna da lai wa na jan ini ki lok wa em chruk wa Assistant General Secretary chnong wi i. Te khyrngiat ki ïoh khyrngiat ki hadien wa ïoh khyrngiat ki kam ki bru yong ka chnong de kate de kam ki bru yong ka chnong de kate de klam ki yong i i le lai bi kam ni but na jani ne hite ne le de kate ka skuti te ïeng ngo hadien wa de ïeng ngo te hiar ki te na ar ngut na skuti de te Sok ïa u Assistant Secretary chnong i de kura ïa awri te hadien wa de ïa awri te na liang u Assistant General Secretary te sa ïa ka phone u ne kti ti biang de te phone sa u General Secretary chnong ïong i ne bynta u wan ïa u pynwiar ne pynïakhlad ïa kata kulmar ko wa jia ite. Na ka liang u General Secretary te khud u, u Secretary IPS, wa man da kam u Chairman yong Seng Raij Chnong ka yong i, u ïa lai lang chini thaw wa em jingkulmar. Te hadien u Secretary IPS da lai chwa u, da te u GS an yong i da pynkha nga ksu yung. Da te nga da mih o. Nga kheiñ ba o to jingjia ko wa minor kam tu ko wa juk ïa awri na. Te nga dang khreh dang khrum dang thoh that thoh sula ïa, thoh juti ïa, thoh muja u sap, to di por tlang am ni kjam. Te hadien ni te, te mih ïa chalait, te wan te wi te kreta to nga ka yung nga hajan rop srok em ngo. Te wan ka wi kreta rong le, ko wa ïa da u Training Phawa. Te ni te te hiar ïa chawa, ni ba da phone te ki khynnah ïa o. Wa u wan u. Te ba te te nga le te hiar poi tai, te ïoh da thanda ka ïaw, em ong de wa ïa khlai ïa chok khynnah. Te ïa ïeng i, ïa ïeng kam ïa pyrchah am tu kom. Nga poi tai mut u klam ïa u pynwiar lane pynïakhlad i khynnah ïa u beh ki, ïa u ong step an de ïa u VDP bichar ka kam ka don ïa u chnong. Te tang chi ar le skhen phi ïa ïeng na doke o hei na. Da pait u cha nga da pynhap wa da ka sdai wa chna special bha u. Hei wa da kdok spak na ni, ko am ïu. U him na nem ïu kne la o, ne bha da. Kdok wa spak na te ga sdai ha kti o ko wa buk sa la pok gari. Te da dunga. Te am ai thle u. Hadien te la dep nga thle da pait spah ïoh da man kha. Te u lok wa la lang wa o, na makla te sa ïa gari o. Da ba te da pio o, o pait da to ane. Te nga te sai phone at o, te phone o cha thana Ladrymbai, sa u sar OC. Ne ba te te phone o sar, te ka to phin hadoh o jia. Te mem u ïa ra batai o sar wa to em jingjia ri wa phin mesu nga o ïa kulmar bai bai ni. Sar sa bhawan wa ïa ri ga u control na. Te liang o sar, o ïa u phone ka jak na. Ka wa te liang ti ba ti i ga ha state ko i rap duna ke manpower ïa police te duna bru ki pli mem ong mem ka ik de nim ben wan. Hynrei duna te wi da ngam em batai bni ha ki wa to di kam te ne. Te ong sar e wan i step ne. Te de ne din te te nga de ka da ta kha te lai o te chong saro. Te pa yun o la makla hadien ïa nga to. Te to te secretary IVCS to pa yur be ïa. Te to u hadien wa da to u te klam u ïa u jukhut ïa u Bah Treng, Bah Treng sa isa. U Bah Treng i leh dat nga, leh dat nga ne. Hete wa klam ba dat, leh dat nga ne te pat u. Te wi rong bru, ka da wi rong bru, ite bai ba em ite, ne de khynnah wa em ite, te rah ki o. Te libut ko cha hospital cha civil. Hadien ite wan, ka da mem de pai ba ite, te la na ka liang, te start gari ki, te ïoh ki nga wa chong ite, te wan ne, te u paralok u driver, wa o, te wan ki ha nga, te ong nga ma ba kha nga, ar poi thmu to da cha phi. Te nga le ban se hap sa ga tu ka tiar wa em hapoh gari o, wa ïoh da ïa bor bai ba. Te kate to jingtban jingkhat ka ïong o. Kama ïoh ïong nga i khynnah tang ka deng sreblang ong ka deng khian em ha ki. Ka mol em em, ka chicken em em, dei tngiar em em. Wat secretary VDP da o ge ïa do do wan pli. Te kate to ka jingsnaw ka ïong o ko wa tip wa emergency u mo, tip wa nur kom, te duk u sai di ka tiar. Ne ba ka kam ïoh ïong nga jingsiet to u. To klam don hiu ïa ki bru ki ïong o, kite wa phone wa pha wan no, ma to o bru wa da heh. Ne ba kama tip i ha chnong jok chok kam chairman wa ïong ka wi ka dong wa em ha chnong ka ïong i. Kate wan, ka man kate at present, man u kam u Vice President, dei lang wa ka Finance Secretary, ïong ka Jaintia National Council, Central Body, ka seng bhalang wa em ha kani ka district ka ïong i. Jingsiet ha da man u wi no bru u wa ïa kreh, ïa ka kam imlang sahlang, kam bha, ïa kam ïa ka seng bhalang, to em di jingsngewthuh u wa to, to u wan u hitu, u pynheh, lane u ei ding wa, ïa ka sih ka roi, ka jingkulmar ïa ki khynnah. Jingsiet to u po u hitu to u, Te dang ïa u control ïa kitu kiwa em, kitu kiwa em opposition ne kiwa pyrshah ïa kitu ki khynnah ki yong u. To u khut u ïa u pyrsa u yong u, pyrsa trei yong u, wei ïa u te u, wei te u paralok yong u, te u chynna chla, ïa u control, ïa u control ïa kane. Hynrei u wan te pynheh wei sih, te ai ding biang u, te sa du te tar, te ïa kulmar, te chong, te mynsoi, kam ba ar ngut, te uwi u khynnah le, u dang 18 19 snem, ba te la lai sadit u pli, ne sula da jet, da jet, te hini da mit khai ni ha, rpa yong u. Te uwi wan le da khai, khai nyi rot u pli, ong da man major ne, ba te le man da khai nyi rot u pli. Te ym tip ïa na ka ïa ka nongrim ne ka ïa ka daw wa u le u kamni. Ne ba ïa nga ïa than nga tang si tang di ïoh um slem item ïoh doh poi da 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 nga. Jingmut ini kam jingsngewthuh nga jingmut wat em daw ïa u bru na pok ka taïaw pok ka bnai pok ka snem. Ne ba him kabu ïa ka por hawa em kane ka jingawri ha ka paidbah te ïoh biang wa attack. Te nga kane wan rah ka jingsngewsih ïa ka yung ka sem ka yong nga, ïa ka kur ka jait ka yong nga, ïa ka chnong ka thaw hi waroh kawi. I na liang ka dorbar chnong prem jori ïa kam kane ka jingleh yong u bru wa man khamtam hawa man uwi na nongïalam yong ka seng bhalang Jaintia National Council wa ha ka central body ka yong ka. Te daw pait i lini chakhmat wa ka ïa ka action him ka Jaintia National Council ka JNC ka ïa ka action him ko ïa u dkhot u yong ka wa man le u nongïalam wa ka ha ka ïa ka nongrim ka kam ka don aiñ ka yong ki ka constitution ka yong ki u him ki ne bynta ka yong uni u member yong ki u wa him ïa ka kti ha, wa him ïa ka aiñ ha kti ka yong u ne bynta wa pynmynsaw ïa i ki nongïalam chnong ko em ha kane ka chnong. Te hadien wa da dep kane jingjia te u secretary IVCS da dep ïa sa civil hospital nga wan te la sa Woodland ka wa em hetai ha Somer Sabah Muswang. Te nga ka da ta khaw ha la nek ti kamni po hetai da ong doktor nga me da tu da thied mi ne. Te hini im ngi e sumar jingsumar ka me ko wa paka. Te sngewbha lai sa Shillong. Te da lai ma Woodland da hoi hi. Te dang la mi da lai ma Sparker wa em specialist hai to wa thied. Te sngewbha ïa doktor Surmang wa pait ïa nga ha Woodland Somer. Wa da e ïa nga ka jingmut ko wa lai Shillong ko ïoh jingsumar ko paka. Te i leh slem ïa u khut ïa kane ka jingïalang ha chnong i ne bynta ne bha wa i dang em ha pyrdi jingshitom. Te hadien wa da wan i la hospital le pa ha yung le dang duk i chong rest le ne dang duk i yang i duna shitom i. Te da ïa ka da ne ka sngi wan kam da ïoh phi na liang phi press and media wa da liang i paidbah nang chnong waroh kawi. Da e ïa jingkyrshan ïa ka dorbar chnong kamjooh le ïa i ki nongïalam chnong na dwai chnong secretary chnong ki VDP chnong ne bynta wa u ïeng pyrshah i ïa kine ki kam wa man hapoh chnong wa thaw ki yong i khnang ïoh lait ko u por hadien habud ïa rai pynrem i ïa u Tring Phawa na ka liang ka chnong na liang paidbah wa kane toh ka jingleh sih leh roi yong u ko pynbnam ïa ka chnong ka yong i ha ka kam sih. Te sa kawi ym lin ïoh khana ïa phi kat ïa ka FIR wan ne ba nga ham em cha stal le dang nang ïoh klam dang nang ïoh parom de phone o pa yu yong nga pa yu tre yong nga wa heh yong nga che lang nang doh te ong o de le bu FIR ne ba nang ka aiñ ïa u him ko i kamram ka yong ka ha ka 4 tarik i step te da lai bu FIR ki cha thanat la Rymbai te liang ki police le wut wut le ki kamram ka yong ki. Ei khublei ïa ka police department naduh na thanat la Rymbai haduh police station Khliehriat naduh na SP office ki wa da himkhia ïa kane ka kam thombor ïa i ki nongïalam chnong wa em ha ka chnong Tuber Kmai Chnong. Da ka jingïarap yong ki da lai ka kam ka don ïa ka aiñ da pyndep ki da register ki ïa ka case wei ïa kane ka case da poi ki sha district court yong i ha Khliehriat. Te ka man kate na ka liang ka yong Tring Phawa da ïoh ka interim bail ka wa hapoh 12 tarik ka wa shibit shipor. Te u le nin da wan ai statement u u secretary chnong na liang ka chnong da emlang ki wa ki police department ha por wa him statement ki o ha thaw on the spot. Te kyrmen wa kani ka jingjia na liang ka bor yong ka aiñ u him khia ki u pynchitom ïa u katkam ki don yong ka aiñ katkam ka jingleh ka yong u khnang wa kiwi tyrwan naduh na chnong i nane ha kiwi district leh kiwi ki chnong ka em ha district ka state yong i leh ïa u lait ki u leh kamni ïa ki nongïalam chnong neibhah khlem da em ki nongïalam chnong ym ye pynlait beit ïa ka chnong ka thaw i. Lada jia beit kamni khuk khak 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 u thombor ïa ki nongïalam chnong te ym em de ki wan nud u throk kam ha chnong ka thaw ka yong i. Neibhah ka chnong ka synshar khadar hapoh ka state yong i lane ka traditional synshar khadar yong i khlem da em ki nongïalam chnong ym ye pynlait beit rati ïa ka chnong ka thaw ka yong i. Ai to u secretary ICS u Dennis Lyngdoh. U da shah ta da ñu ha wah tha kho na ong ïa i ha khlieh. Te u mathan no stom jur nga ne ba da biar u bru. Te snam na mi na chkor. De ba te de em bha hadien wa da leh ïa ka test ha Supercare ne leng doktor ong ki em pher ne em mana. Te ngo ïa sha burom ne ïa u Blai Tre Kynrad wa pynlait ïa i na ka jingdakha ka wa u ktah permanently ïa i. Ne wei wa u lait i na ka jingïap. Ka man kate u da mih sha, da em u sha yung, tang wa kat wa u da rap stom jur ban ïa nga. U da mih u em lang ne, ka da dang shu ni khlieh. Sa wi dang pynshna nang ïa ñu lai. Te dang thiah dang chong dang rest u ha yung yong u.